Khublei ïa phi ki paralok kiba ïai kyrshan bad kiba kwah ban ïohsngew shuh shuh shaphang ki jingïathuhkhana na kane ka channel DILD. Sngewbha share, like bad subscribe khnang ba phin dup ïohsngew ïa ki khana ban dang wan na kane ka channel. U la poi khatduh briew eh ma u bad u paid nongkhmihkai ruh u la sdang ban pra. Hamar hangta la pyrta biang u Sangot. Hei, wat pat ïakhih, dang don, dang don sa uwei u khun syiem u ban pyrshang. U paidbah u la ïalang biang khrui bad ki la ïapeit shaiñ sha uta u wan dier por. Ka kulai saw ka la kiew joit halor uta u sai muka bad ka la her thir haduh ka rynsan ba shong ka shitala koina bad la u kpa. Shaw la risa u paidbah. U pat, katba ki dang ïalyngngoh lyngngaiñ ïa kata ka jingjop, u la pynsuh wia wia ïa la ka kulai sha shnong ka tymmen bad u tang shu poi tiap u la phah ïa ka ba kan teh pat ïa u kumba mynshuwa ha trai rishot. Ki hynmen ynda ki la wan phai, kine la thang ïong ngaiñ ka khmat bad ka jingsniew dur kaba keiñ noh. Ki la jew sew namar ba la jop u briew ba kim ithuh wat tang ïa ka ngoh ka ïan jong u. La katta ruh ki shu ïa pyneh sangrang hi ban ïa pyrshang pat ha ka sngi kaba bud. Ka shnong ka thaw ka la win sa tang ïa uta u kynsai u bym don mano mano ba tip kyrteng ne ithuh ïa u. Kane ka jingjop jong u ka la nang ring shuh shuh ïa ki nongjngohkai na kylleng sawdong ka hima. Ha kata ka step kaba bud ruh ki la ïateh biang ïa u kumjuh bad ki la ïeh noh ïa u hapoh ka jingsumar ka tymmen. Hynrei tang dap shiteng sngi u la pan biang na ka ban leit shabar bad u la ai pat ïa ka sa 25 ki sbai rupa. Ha kane ka kynti u la shong da ka kulai ïong bad u la jop kumba mynshuwa bad u la wan shah teh pat kum bym shym lei lei ha ïing ka tymmen. Ha ka sngi kaba lai ruh ki la leh kumjuh pa kumjuh ïa u bapli. Hamar ba kin sa ïa mih noh u la ong kumne. Ko bah, shaei phi ïa leit kumne man ka sngi? Balei phi ïa teh ïa nga kumne? Ym donkam ba men kylli ei ei ruh kum ma me une. Sngap jar bad hun katba ngi leh. Men tip ba mynta ka dei ka sngi khatduh ba ngin sah hangne. Ngi la ïoh ïa ki paroksiar, aïu pat ngin khuslai, la jubab ki hynmen. Ki tang shu palat u la ong, phi ïohsngew meirat, mynta ka sngi nga da kyrpad eh ba phin sngewbha ban pyllait ïa nga kham kloi. Namar nga la sakhrai ka shong kumne ha kine ki ar sngi. Shim kine ki sbai 50 kat kiba nga don, synei ban ai ïa ka jingleh sbun jong phi ïa nga ha kine ki ar sngi. Ngan kham ïa jah mynta ka sngi, bad lehse ki hynmen jong nga kin kham ïa poi shuwa ïa nga. Hynrei wat sheptieng ei ei ruh, ki teh khnang ïa nga kumne, namar ki tieng ïoh nga leit lam ma nga ïa kine ki paroksiar sha i papa. Kim suidñiew ei ei ruh ïa ka jingim jong nga, wat lada nga poi sha khyndai pateng niamra. Ngan ïeh noh ïa kine ki sim bad phi, bad lada kin kylli shaphang jong nga, phin ong, u dang shu mih shabar, un sa wan hi kumne. U tang shu poi ma u ha kata ka lympung, baroh ki khmat ki la neh den ha u. U shong kynjreng halor ka kulai lieh da ka khmat kaba phuh samrkhie. Ka tang shu pyndei tiak ka kjat ha u sai muka, u la jem koiñ kum ban sa dkut noh. Bad ka la her thiaw haduh ka rynsan ba shong ka shitala koina bad la u kpa. Shar la risa u paidbah lai kynti lai wat bad ki la pynlong ka khawai bah khawai san kaba neh lynter haduh khmat khyndai sngi khyndai miet ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. U syiem kata ka hima ruh u la ai noh la ka long patsha ha uta u khun pongka. Ha kata ka janmiet ki hynmen jong u ki la ïaleit tipsngi sha ïing ka tymmen la dang shai. Bad haba ki la ïohi ba um don shuh u khynnah ha trai rishot, ki la kylli ïa ka tymmen, shano uto u khynnah? u la rah ne em ïa ki baroh ksiar? Ka tymmen ruh ka la ong, u dang shu mih shabar dang kumne kumne, kito ei ki baroh ha shynkup. Haba ki la ïohi ba ki dang don, kim shym salia ei ei ruh shaphang jong u. Ki la ïathiah suk baroh shi miet, bad la dang riew u ïar nyngkong ki la leit phai pat sha la shnong. U kpa u la kmen ym tip briew shuh haba u la ïohi ïa kita ki baroh ksiar, bad u la kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh khyndai ngut. Hynrei um shym kynmaw wat tang shi saphit ruh ïa uta u khynnah. U khun pongka u la shong suk hangta bad ka shi tela koina, bad u kynmaw dngong ïa ka por ba ka kti muni kan sa kyndit thiah. Kumta u la ong ïa la ka tnga ba un leit kai sha la shnong khyndiat por, namar ba u la kwah eh ban ïohi ïa la ka kmie. Hynrei kam man pyllait satia ïa u ban leit hi marwei. Em, u la ong ïa ka, ka ïing i mei ka khim eh, bad i long ruh artat iba duk. Phin shitom ka shong ka sah, ngan wan phai noh tang hadien khyndiat sngi. Ngan nai dulan, ngan nai paki, ka la ong. Nga lah ha i trep, nga lah ha i skum, tang haba don ma phi. Kumta, um banse shuh khlem da ïalam ïa ka de sha la shnong. Ka tang shu poi ha khmat la ka kiaw kurim, ka shi tela koina ka la dem ngon haduh khyndew, bad ki la ïaïam baroh arngut, namar ka jingkmen kaba la palat. Ka shi tela koina ka la pynlut bun spah ha kaba thied ki tiar ki tar, bad kaba thaw ïing thaw sem ïa la ka kiaw kurim. Ym don mano mano ba ithuh ïa ki, bad la u la poi ha la shnong, um shym la leit mih satia sha ïing syiem. Ka kti muni ynda la kut ka shisnem kynthih, ka la kyndit bad ka la wad nyngkong nyngshap eh ïa la ki baroh ksiar ha khlieh thiah jong ka. Haba ka la shem ba kim don shuh, ka la khih win ir hangta ha shiteng suiñ. Ka la sympat, ka la kawiat bad shakri bad shakor bad shipai bad swar na phang lin. Hangno ki baroh ksiar jong nga? Mano ba la wan shim ïa ki? Ka la kylli na uwei pa uwei, hynrei ym don ba lah ban jubab ïa ka. Khatduh ka la leit ïohi liak ïa kata ka dopwai ba la pruid da ka snam, hangta ka la sngewthuh shisyndon ba la don mano re ba la wan rong noh ïa ki na ka ïing paki jong ka. Lum lang ki shipai ki swar jong nga baroh, ïa ngin ïa leit wad ïa u khun ka nongtuh shaba sep ka sngi shaba ngen u bnai. La hukum ka kti muni ïa la u phut u pyrton. Jraiñ ki la hiar nangta na shiteng bneng, bad ki la bud dien sak shi sak haduh ban da poi tiap ha ïing u patsha shong ïing dulan ksiar. U patsha u la sheptieng her haba u la ïohi ïa une u phut u pyrton u bym lah ñiew shuh. Ka la shu wan lap kyndit kyndit ïa u khlem da ïoh pynkhreh ei ei ruh em. Ka tang shu poi, ka la sei la ka waitlam kum ban sa krai na phang lin. U patsha u la kyiuh na khlieh ha kjat haba u la ïohi ïa kine ki shipai bad la ki waitlam ba phyrnai ha la ki kti. Her na kato ka khet, la ong ka kti muni ïa u. Hangno ki baroh ksiar jong nga? Mano ba la wallam ïa ki shane? Ka la kyriat la ki bniat kum ka kurat otnar bad ka khmat jong ka ka la kiew snam haiñ. U patsha u la her soiñ na la ka khet bad u la leit ai ïa kita ki baroh ksiar ha ka. U da ong artat, ki khun jong nga ki la wallam ïa kine ki baroh. Ki ïoh na ei na ei ruh ngam tip. Ap khyndiat ngan phah khot ïa ki kumne kumne. Mareh bran bran, ngan ap haduh ba ngan da ïoh pynher kput ïa ki nongwan lute ïa ki baroh ksiar jong nga, ka la ong pat. Ka la kylli ïa u khun nyngkong u patsha, me wallam ma me ïa kine ki baroh ksiar? Hooid, u la ong. Nangno me ïoh ïa ki? Ka la kylli biang. U shu miet tyngheng kum u muid ban ang shi kyntien um lait. Sei ïa u shabar, mait ïa ka khlieh jong u, bret ïa ka met jong u ha khyndai lad, ban dup tip ka pyrthei ïa u kynja jong une u nongshukor. Ka la ai hukum ïa la ki shipai bad ki la pyndep khlem pynslem ei ei ruh em. Ha kane ka rukom ka la pynïap ïa uwei pa uwei na ki khun jong u baroh khyndai ngut. Me dang don khun shuh? Ka la kylli biang ïa u syiem. Une u patsha haba u la poi ha ka khim khait u la pyrshang ban snoh ïap ha ki langñiuh langsah baroh tang ban ri la ka jingim kumba leh u briew ba la jan ïap jyllop. Bad u la ïathuh ba u don sa uwei hangta ha shnong. Phah khot ïa u shisyndon, lada ym biang ka jubab un tkut ka ryndang kum kine kiwei pat. Kynmaw ba ma me ruh men ym lait suk lada ym biang ka jubab jong u. Ngan khrai na phang, ngan ym map ïa u kpa ka kmie jongno jongno ruh. Mem tip me ïalehkai bad kaei? Nga dei ka khun u pyrthat rkhiang. Ka ding pyrthat ka dei ka waitlam jong nga. Nga kyllaiñ ïa ka kumba ba ka leilieh ha suiñ. U khlah, u thlen, u bseiñ, u kthiar, ha lum ha krem, ki long ki nongshun jong nga. U kynja runar ruser nga shun thlong mluh. Nga pynsmit da ka waitlam jong nga bad nga kyrhuh laren da ka tyngam na shiteng suiñ ban pynkhuid ïa ka sang ka ma na sla khyndew. Uba ïashei bad nga um ju ïoh por ban kylla kaba mut. Namar nga leh kyrkieh bad nga jliah lep lep ïa u rit ïa u khraw baroh u bym ïadei bad nga. Nga tip pat ha kano ka por ban suh ïa la ka waitlam hapoh la ka sop. Ïa u babha nga shynraiñ bad nga pynshngaiñ ïa u kynja khraw jutang bad u khlawait uba da ïa ka kynthei ka khynnah. Nga burom bad nga ai ding ai mynsiem. Te lada ym biang ka jubab, men hap ka ryndang, men um ka snam. Phah un wan kloi kloi, ne ngan jliah ïa me mar kumne kumne hi, la ong ka Kiti Muni. Ha kane ka rukom ka la byrthen ïa u patsha bad ka la khih shane bad shatai. La kumba ksait u seiñïong haba la tap ka eit masi ïa u mawlanai jong u. Ka kyrhuh la kum ka ngim lalu lungkhun. Kumta u patsha u la phah briew ban leit shaw bran bran ïa u khun pongka khlem da kheiñ ei ei shuh ïa la ka raiñ ka rem. Uta u khynnah pat ba u la ïoh la ka kabu ba don burom, u la pyntip ba um lah ban wan kloi namar ba u dang khreh. U la pynlyngngiar khnang bad kane ka la nang pynsat ïa ka dohnud ka khun u pyrthat rkhiang. Ynda la lai wat ba u patsha u la phah briew, u sa mih suki jai na la ïing. Ka Kiti Muni ka la peit saw triej ïa u, hynrei um win tang i ñiuh jat ruh. U ïeng bad la ka khmat kaba phuh samut ïa ka jingbitar jong ka. Ka um ba langpung ka dang khih bad phaloh haba beh ka lyer. Hynrei u pat jai jai kum u briew uba jngi ha ki thwei jong ka jingphohsniew bad ki rngai ba sngewtynnat. U lyngngoh ha lade wei briew, shaei ka her kato ka dur puri Blei kaba u la ïohi shisien ha kato ka por? Haduh katne duh ka jingbitar ka lah ban pynkylla dur ïa ka khmat bhabriew. Ka Kiti Muni ka la nang ingkhong haba ka la ïohi ïa ka jingpeit bymkheiñ briew jong u bad ka la dumok. Me wan tuh ma me ïa kine ki paro jong nga? Mano heit ban shlan, u la jubab. Nangno me ïoh ïa ki? Ka la kylli biang. Na phi keiñ, u la ong. Phim shym pule mo ïa ka shithi ba nga thoh ha ka dop wai da ka snam na ka kti duh jong phi hi? Peit ha ka kti kamon jong phi, ym don mo ka dak mong hangto? Ka jingkhluit ka ding ka kynthei ka la ran khyndiat haba ka la ïakynduh bad uba kham khlaiñ ban ïa ka, bad ka la sdang ban kham tyngkan. Kumba pat ka umsaw hadien u la praw, kumta ruh ka la hiar ka jingbitar jong ka hadien ba ka la kyrhuh baroh shi katta. Ka la sngap shiphang bad ka la ong, me dei shisha ma me uba la wan shim ïa kine ki sim? Me shlan ban ïaleh bad kine ki shipai ki swar jong nga? Lada mem nud, ngan ong ïa me u khawpud bad ba me shu phlan duman ïa kaba me shu ïohsngew na kiwei. Ngan ym ïaleh bad ka kynthei, u la ong pat. Hynrei ban da ïa la ka burom ngam banse. Phah ngin ïaleh hangtai ha shiliang lum. Ynda ki la ïeng mar shiliang bad haban sa ai dak ban ïasiat noh, u khun pongka u la nam ïa ki kulai bneng baroh lai tylli kumne: Ko kulai saw, kulai ïong, kulai lieh, lada phin ïa wan hiar lang jrup mynta shi wat, baroh lai ngan ym pynshitom shuh ïa phi lano lano ruh. Nga tip ba ka long ka bym lah ïa phi ban ïa wan lang ha kajuh ka por pynban, namar ba nga don ha ka jingma, nga khot ïa phi ba phin thom ïa kine ki nongshun jong nga. Kumta ki la ïahiar jrup bad ki la pynïap phar ïa kita ki shipai ka Kiti Muni, bad tang shu dep ki la her noh sha la sem ha shiteng bneng. Ka Kiti Muni haba ka la ïohi ïa ka bor jong u, ka la dem ngon ha khmat jong u bad ka la kyrpad ïa u ba un synshar noh ïa ka hima jong ka de. Kumta da ka jingminot bad ka jingshah shitom jong une u khynnah uba duk, u la ïoh synshar ïa ki lai hima, ka hima u kpa, ka Shitela Koina bad ka Kiti Muni. Ka kmie jong u ruh ka la sngewphuh mat ïa la u khun uba la pyndon burom ïa ka ha khmat ka pyrthei. Te paralok, shuwa ban pynkut ïa kane ka khana, nga kwah khyndiat ban batai shaphang kine ki kulai lai tylli. Kaba nyngkong, ka kulai saw. Ka kulai saw ka dei ka prem miet, kaba ar pat ka kulai ïong, ka kulai ïong ka dei ka synñia, bad kaba lai pat ka dei ka kulai lieh. Ka kulai lieh ka dei ka phyrngap. Kine baroh lai kim ju ïa mih ryngkat shuh, ki ïa mih ha la ka por ka por naduh kata. Te paralok, mynta ngi la poi sha ba kut jong kane ka khana shaphang ki parok ksiar. Bad kumno phi sngew ïa kane ka khana, sa type ha comment box. Bad shuwa ba phin jam sha kiwei pat, sngewbha wat nym klet ban ai like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun ïa ka por jong phi.